Kubor ban puli di kesan ni jana kimat bakongsan jong ke kubor. Lampang ke yang dorbar tau an ke Meghalaya Dr. Don Kuparoy klat no na ke perthai nin ke janmet. Pensange ke sarkar jela ya barok kita masa ha ke jela kum kadak ke jeng sosi. Yashin benta menteri ke sarkar India beri kmi ke tanat rijing ri Dr. Sanjeev Kumar Balian ha ke lempung pli jungmut bat kinong rijing ri ha Meghalaya ha Shillong. On sedang kajing pentelun ke sarkar India ya ke jenglum jingkhen khana samari economic census mentakasgi na ke jela Tripura. Bat le buram ka jaka puli IIM Shillong ha ke lengku sengyap ke basau jong Dr. APJ Abdul Kalam. Ki khubor ki babnya. Lampang ke yang robar tauan ke Meghalaya Dr. Don Kuparoy klat no na ke perthai nin ke janmet ha ke por ar sanpho minute. Ha Medanta Hospital ha Gurgaon, New Delhi. Dr. Don Kupar kenjo ya kan rupusan snem bat ino syadi nilai kurim bat kikun kikti. Dr. Don Kuparoy lit sa sumar ha Medanta Hospital ha kat praterik mentau benai na ke benta benyu jus sumar ha ke lor ke jingpang ke bakta ke kepo. Dr. Don Kuparoy long President jong United Democratic Party kabalong ka seng sendrop ka baklantam jong ka sarkar sendrop Meghalaya Democratic Alliance kabala lam khmat ka seng MPP bat ula syajit kum lampang ka yinderbar tauan ke Meghalaya ha ubenai liber jong usnem ubalala Dr. Roy ulong numi khmat bala slem tam ha ki jin shakri ha darbar tauan ke Meghalaya ubala mi khmat ya ka Shela Assembly Constituency na di usnem khat khandai spa prapopra job ya kesuki no mikmat Shela nungkong kum ukertong klemseng bat nadiang kata job pat kum ukli nong elam jong keseng san perthai United Democratic Party. Menteri rang badu kari Narendra Modi penpau ke jing sodo ke bakrau da ke jing klat no yo Dr. Roy ha ke ba ong ba Dr. Don Kuparoy long we ni kinong elam betri shithem da ke jing angnut ban kenti we karoy ka man Meghalaya bat ubala yarap ha ke ba pen klador ki ba bun ki jing em jing kibrio Modi pha ke jing solem sheki ba ying sem bat ki pa ba nong kersan jong Dr. Don Kupar Hakoi pat kaliang ke sarkar Meghalaya kala penbena ba ka jela kan penlong ye ke jing le susi ke balai sngi kum kadak ke jing buram ye ka mensim jong lampang ke yindar bar thawan ke jela ka sarkar ka penbena ba ki lama jong kari ki balawa bat penher ke jakar sarkar ka jela on penher da ka ba penher hasiteng uding si lama ba la pensange e baro ke jing le kemen ni kinu gunu tamasa ha ka jela ha kini ki lai sngi bat ia kalai pui terik mentau benai lapen bena kum kasi syuti ha kejela kabalong kasi le buram bakhaddo ya uni uri krau jong kejela wei ne ki nong elam jong ka seng congress ubala long tegru menteri jong sarkar India OS Jaipal Reddy klat no na ka perthai nin ka step prangap ha Hyderabad la shamba already uyo e ka jingpang pneumonia bat lapen sa sipor ba sungar ha ka hospital handrei klat no na kani ka perthai ha ka por shibaji arpo praminit nin step US Jaipal Reddy long nomi khmat shakadar barthau an kari na du usnam khat kandai spa propusau bat batteng ya bun kli ki bha kam menteri ki ba kongsan ha ka sarkar India Menteri ketenat ki kamri jingri jong sarkar India Dr. Sanjeev Kumar Balian nin kasngi penlong ke jingelang pli jingmut rengkat ba kinong ri jingri ki ba kentup ikinong ri masi lembat ki nong ri snyang rengkat ru bat ki sarkar jong ketenat Animal Husbandry and Veterinary ha Shillong ha ka office jong kani ketenat halum ding jiri Shillong Habakren ni kinong pathai ko bor Dr. Balian long ba tang ko wei kalat ka bala ban kenti we ka jingyo kamai kinong rep da arsha kade lengba ka kamri jingri kum ka kamri siar ris niang ne rimasi bat ong ba ka Meghalaya Piggery Mission ka balong ka project pa ars pa arpo klur tengka Sisian bala pentri kami ka ha ka jela tang makan ajung mentoy ka Meghalaya henry kan long ka jung mentoy ya ka rihi berakawai
Dr. Balian Ulong ba deban pai khmat karpang sya ka jing tiu ya ka jing pun kho ni ki jing ri leng ba ka artificial insemination ka balong ka but jing start science ka ban yarap shi ka dei e ha ka ba kan tiu ya ka kamai ka ji bat ka yo ka kot apideng ki pa nong rep kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ka sarkar India kan pensedang mentakasngi ke jinglum jingken ha ka khana summary economic census ke banyo da ka sedang na ka jela Tripura ya kan ka khana summary la penya ki jingtrekam da ka tanat statistics but program implementation jong sarkar India menta usne ma arajar khat khandai ya ka jing sedang lum jingken ha ka khana summary na ka menta ki be ki jela jong ka ri on pli ho banai nai lar bat nai lur ban wan ka economic census ka dei ka jinglum jingken ke bapura ya baro ke jakatrekam ki badan hapo upur usam jongkari India ban kemau buram ya Presiden Barin jongkari India Dr. APJ Abdul Kalam ubal khlap no Shillong sausna minshwa ki samla puli ka IIM Shillong kila penlong ya ka jingelang kemau buram ya ka lungkhu sniyap jong nuri kraw min ka sngi ha ka ni ka jaka puli ha ka ba ki samla puli ki nong penya bi ki nong tre jok ni ka skul ba kila penlong ya ka jinglet bu sentiu bat ka jing thang mombeti ha khamat ka podium ka ba Dr. Kalam ula ai ka jingkren ka ba khat do e ka jong u ha ka por swab on klat no na ka perthei yi samla puli ka ni skul ba kila pen ba ka jingkut jingmut ban ya shaprang ha ka ban pen urlong ya ka jing ang not jong nu ri kraw ban pen long ya ka perthei ka met beneng ka bala ban im ya ka jing ya pilgrim ka ba sisin sisnem jong ki pa ringet ki ba mani yu ble shiva balatip kum ka kan various la pen long da ka ba sedang na Happy Valley sha Mahadev Khola Shillong hauni ubnai Shirvana kani gajing ya pilgrim kanbar yatra kala long ka bakham karpang kabala penlong na ka benta ulot Shiva palat 1000 ngot ki pa ringet ki lai shimta ha gajing ya pet ba rangkat pa kisul jong ki jing sawa ki baki ki la pulie na ki jing tho ba khot bat la ya shilin ter klenti rangkat ka jing shimbenta lang jong ki riu pat ba ka office u district medical health officer CNE cell jong Jowai Civil Hospital kala penlong ya ka conference ka beshisgi halor ka phang ka be day bat ka jingta na ka jingnang ki ha ka jing thut bat jingbam la tre kam shu jong ki khlai ka bala penlong ha district library auditorium ha ka snong menthong ha Jowai halor ka phang pedeng end stage renal disease a quality nursing care na ka benta ban yarap bat penla ikinong pang ki bayo ye ki jingpang ka ba ki khlai ki jong ki kim la shu ban tre kam khanang ba kin yo e ki jing sumar bat kar kom em ka ba ba haba ajin kren ha khani ka conference u MDC jong ko Jowai u Andrew Sulai ula ai khublei ye ki nurse jong ka Jowai Civil Hospital ki bala penong ya ka bakum kani ka Lumpung ka ban kantiu bat ra kham sejrong ye ki rukom ajin sakri jong ki nurse bat la kantu ye ki ba kenang yai biteng ban wat shu shu ye ki jing tip ki ba kham thamai bat ki banang yai mi ha ka liang ka kot ka kya u menteri rang badu kari u Narendra Modi nen kasngi ula ong ba ki pat ba nong song sonong jong ka jela Jammu bat Kashmir ki kwa ye ka jing sanchar ka ba ba kat ba ki tu ki ba pen sapriang ye ka jing yeshun bat ki ba bu iki ding pengkiang ha kalenti jong ka jing ya saprang kinam la ban pen urlong ye ka thong ba sniu ka jong ki haba ka dong halo ka jing job jong ka jing pentre kam ye ka program back to the village kabala long ha ka jela u menteri rang ba du lo ong ba ka jigi siminta ka ba shit hem jong ki pat ba ha ka ni ka program ka pen shisha ba ka board jong ka roi ka man ka kham khlan ban ye ka board jong ki kuli bet ki bom ha ka program back to the village palat 1000 sanspa tali ki panchayat ki la yo bani siminta ha ka jing ai jing tip jong ki nong tre jong ka sarkar halor ki scheme ki ba bunjat bat ki program ba repair ki bala pentre kam na ka banta ka jing mentoy jong pat ba kap to ka ni ka khubor ka lakut ka bala wan shapi na ka All India Radio Shillong ha ka por pravajing in so pat ba ka Delhi station na ka banta ki khubor ki banwan na ka